Ka donbosco Youth Center Shillong kawai na kislam ba ai jing hikai hagi training ba pher na ka banta ki Samla khnang bakin la ban yeng hala ki jong ki jan bat ban yo jing ban toy ru ha ka jing em jong ki manta ka sngi arpu ar tarik risau ar hajar arpu san na kalyang u director Father Michael Makri ula ai de ka korsu jan ya ka Samla sinora khongshe ka bala pendep ya ka training jong ka ha ka jing su jan kani ka jaka ai jing hikai ka jukershan bat ai sngo bha na kapor kham tam mi ki Khynnah ki ba pas bha pat ki ba pendep ki training pa pher da ki computer ki laptop ki korsu jan bat ki we de khnang ba kin la ban yeng hala ki jong ki jan bat bakin la ban seng ya la ki kam ki jam habakran hakate ka program u director ulaya thu bakat kum ka jing bishar jong kanong hikai ka ba ai training la ibet ekani ka Samla bakan yo yakani ka korsu jan kum ka dak ban ai mensiem ya ka bat ikiwe pat ki Khynnah Samla khnang bakin la ban yeng hala jong ki jan ka Samla sinora khongshe na kalyang jong ka kala ai khuble ya ka donbosco Youth Center bat ya kanong hikai bat kala kunturu iki para ba pulilang ban treshitom bat ban minot. Dear friends and dear bees, we gather here this morning to do a very simple ceremony of handing over one machine to our beneficiary, to your classmate, your friend. She was here doing her studies in tailoring, and now she has completed and she has done well. And so together with me, we have decided that anyone who does well, we are going to give a gift and we are going to give a machine. Okay, so this is the first time that we do this, and every after 2-3 months we are going to give maybe next time 2 students or 3 students. Okay, so that is the reason we gather here. No, ina kanta jong Khubor ki bam sutu thareng yelum lang ta step ban le koi ka kam ka barit bha mar ka kalong ban ai ya kene ka machine highway ni paralok jong pi ibala pule hangni kene ka agar ka course Jain ba embroidery mentala assistant pam mo di lale bha miss dekat bat mangi ki management nilai ya decide nilai ya right ban ai hai kum kadak jong gaji nyarok ba mi lale bha haji pule juni. Okay, tenang kata tahu kani kani tang jin sedang andre kelap after 2 months after 3 months ninle biang ya kani ga jing ai ya kini ki machine ya ki Khynnah ki bale bha nak tahu ni kerpat itu kin le bha ha di jing kai sangat di jing kai dan dapat i ki jai ki mampi su image in ai ki marks but minjit iwe na anu ki Khynnah but man nak sidnai la arbrai na la janai in some ya ka machine nang ba Khynnah ban sedang elak kam la kade hasnong me kade posor me kade no mo simple nang ba pila ban sedang ikam berit sedang berada nilai education nilai ikui course ro itu berpas hardware itu ro nilai orang iban sedang di kamera jong teknik teknik sedang na bentang ini bawaan sujan mo bawaan sujan ada ki penang ada tibit jale de in ai di machine but kila sedang ni kamera barit yo le seda ko basu ikap dul bakat jumlore nekas kaskat bate jumlore sedang kai kam suki yo le se hari nubut ke dukan jumpi kan he bat pin tim halai jom chat tede nak tak tahu ngilum lang ini de mentang tepat di miss ban ai ya kene ka machine la kupi podcast ai ma ta wang semat so I am here you give it yes this is a cover yes ngaruh orang ada di bawah sudah baik. Oh, stick pun tak ada. Dah. Dah, besi pun. Te tak. Kecil jeng i mau jalan jeng i nama yang first kat kamu jeng i yang sama dengan atas ni tadi sudah sibuk.